Check. Check. Channel 8 also 8 and 7. Jing sukum kawa ngalamat hamensim hajing engayeng ngam khuslay jing hun kamensim da jing kmen ngayay rway ngalahun kamensim baru try Bob Jong nga upa ujing kmen gam laon Bob baro hadum ni hasya nong pop kum nga usyayap haring na ngalahon kamen simbat utray ngalahon kamen ngalahon kamen simbat utray Jingwan jong utray da jinge ngayay lobar ben longlen di pernay oh Roy kan sawa baji suon mi pau ho chi sha ngalahon bat utray ho chi sha ngalahon bat utray Nam ta Guru Ram Jamo Amen.
บ่คราวตำบ่โดนบ่ตำมาตรายบ่คุยตำมาตรายไงงูแม่เบลย์เนี่ยสเต็ปอินวันคุมนี่ให้เกมกันตั้งสิมันสักรียแม่ตรายกันนั้นมันไงงูไม่เกี่ยวกับเรื่องการว่าเที่ยวคนจะเที่ยวตรายกันนั้นทางนี้ก็ปวดตรายงูร้ายนี่ใจงูบริษก็จึงเงี้ยตรายกันนั้นก็ต้องตั้งขันยันเนี่ยจะคู่จังไหมนี่ด้วยตรายมันเป็นยังไงเกี่ยแต่มันก็คุยเกี่ยตรายกันนั้นเป็นกรรมไม่เกี่ยมตะกี้มาก็จังแม่ตรายก็คุยดีสิบร้อยสิบดังสะอาดตรายกันนั้นHabrok jing saying kebelokan ni kesengi hang nonop kilongat saya keran. Mereka ni kebalang jing pok set saya mereka kui kata. Bagi kubor berminum pastor sekali jeng mereka. Kerkui kata keran kerlong kubor yang iwe iwe saya keran. Man sekali bermenjadi ni kami hidup kuat terakhir. Semua boleh jing doa kejengi. Nipani kerpat hak teng Yesus Kristus pun jingi. Untuk kebom syukur. Amen. Hagani kechanmiet, ni don ni pastor be ye chungi, ni Reverend K.S. Ronghang. Kumbang lap diang sungpai pi menavas dang jinsang sai sian. Diang sungpai pi pastor, shagani kecingnya sang hagani kechanmiet. Ngangai skem bu blain don kan, yang cing penkre cing pastor. Bagi ke baru keban ai kecing keren nak tin jeng boleh kan long kejeng kerkui ngi kibadan hak ni kejeng sang I pastor itre haka pastoret nongtung kibadan haka ribhoi mingi presbytery jang ke ribhoi sinat bat hak ni kapor haswa bangin yo ngau ya kejeng keren nak tin jeng boleh langbai pastor in kak praise and worship jang kabalang kin ai katu kan ni teli kicing wai pada dien kata pastor shim ya ka benta jong I Check. Ini kapor syawin yo, ya kajing slop nak tiun belai. Tumnya yang lang nyeruai kajing ruai ke ars pak nai fuad. Haba atrai kikam jong minga berkat kanu ngadam dajing lingo bakrau nga iki klo ngasko jing riu bertan geleng saudong kabor jong mi kapau mensim jong nga tu ya ro ya utra milong bakrau mensim
sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba krao mi long ba krao na ayan ling ba ki lao ba lao san ngas ngong jing pa ngầu thiang ki sim đi nak liar ulum nga iki tigi badan ngau ruki jing beler paso sim min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba long ba kram min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram ha ba u play you kon ben not ban tha gani ban shem luốt ngắm la men ta ha ca dik na jing kết ca jong nga u ba u sha u ya ban quên lại thar ya nga men sim jong nga tu ya ro ya u trai mi long ba long ba kram min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram on da utrai un wan hap deng jing visa ban let shayi nang ni yang aun shao ya u ka u kaya ro kan yai sawa ngan pin braru u play u long ba kra men sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram min sim jong nga min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram min sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long ba kram mi long ba kram im teng jing roi ka ba lai span ru phu wei but lai span ru phu ar ba ru Kajing soplay kabajok lut paro kat bakanang stay janai pen banang stay nang dap man kat
kon peningkong sisir kum kawa ba pernah long kajing sup tây kawa jok lot paro kat bakanang slay janai pen banang slay nang daman kasih janai pen banjer lim shimem terlenti blaker shanda uplay shem kajing sup jai blaker shanda uplay shem kajing sup jai kumba kula jing sup pajana lapuri duji su halaling opti ngom syut kim lapun syut lem niyo ban i hang ta kam wan kuslai yêu si ro kami Don Boro Min Simban Benki Blaker Shanda Uplay Shem Kajing Sup Jai Blaker Shanda Uplay Shem Kajing sup jai kumba kula jing sup pajana jing mani jing shito bawan lap teng teng lap pada kajing Shania hamu kular bandepa kaki bayai shania kin yohun shisha laker shanda uplay shem kajing sup jai blaker shanda uplay shem kajing sup jai kumba kula jing sup pajanan kam penjam kesusi blaker shanda uplay shem kajing sup jai blaker shanda uplay shem kajing sup jai kumba kula jing sup pajana blaker shanda uplay shem kajing sup jai blaker shanda
Tuh dia pendam hakin duai. Ngidap daga jeng sengungu ya meko kenran hakin ke janmian. Namar ke jeng baha ber ke jeng sen jo mekin nek bom jukun hakin im ketongi. Kidon shibun kipor ko kenran hakin im kum kiberiu. Ngi telot ngi suai ngi thai ngi nok men sim ngi ngi hap ngi kelon. Rekum no pemelara yang ngi kikti ke jome. Man peniang ngi haduk kene ke janmian kum ne ko mengilong haduk kene ke por ko trai. Ngimat ke jingkir khu ngimat ke jing lam ke jing bahai ke jome kin dap kerhai ki slei hak ti im ke tongi ngio kum ne ko trai pan kiri lai lu je me hak ne ke jan mien hang ne mane ni ai ngu im ko kenran namar ke jing kular ke be im ki jome ki balong hoi bat amen ai ngu im mar ke tien ke ba im ke jome ke balong kenong rim ke jing ngai jongi ko kenran mat ngidon hak ne ke sni ko trai ngidas ngongu e me ikesur gajing keren ke jome hapadeng jongi lang bak ketien ke jome ngiduai nomor kata ublay mensiam ya kene ke por ka ngidon ya kene ke jing seng parok kowe bakane ke jing seng kan long ke por ka ngin mat ke jing ku play ke jome ha ke jing im ke jongi ken mau yo chikri beret jome kene ke por ko ngam don bat ngam long ai ru am ai babaro ke jing keren ke bangan keren ha kene ke por ka long ku bor ba mi no na mehi Siapa yang lang baro kibat don hakan kejeng seng, sengu kejeng doai kejongi. Nabak teng jong turai ju sungi doai pengipan kene baro. Amen. Itun san ceman ni bap niai ikan kejeng seng kabak kerpang kenika jan mie. Kublai shibone ikan tit pedang sengu bahai kejong sianga. Kejeng penicu bap pila ai nak benta jonga kenika po. Bat kam kerpang nak benta kenika pulpit ke bapi peniok yang kenika janmien kenika jaka kentang ke jong pelai ban yang nang ni ban keren apa yang jongi ke jing sisa jang ketien ke baim ke jong pelai ki wei pat ki parnang serai ki pelong tunsan jong kempalang ke jongi ngadap dak jing sengongu ya tunsan ke jongi ngasat pen ken mau ya kenika wei ke jing sisa ngejit mengi ke balang ya ki bakin long kinong serai bat kitrei nak benta jongi klem sebai klem pisah klem bainong kidon kipor haba kilek bahang ya ro iki kidon kipor kaba kimla ban ajing hun yang ngi knyum iki dan rei ngas ngongu iki bikitrei klem thai nak benta akam gonyong bleng ada songu sisai tumsan haki balang ke jongi kirang bak balang ki balong ki para biakit langkor lem hakam ke jong kenran hangah ngai chim bikiri senar namar mengi kinong serai ngimla male ai ru em lam dadon kini kerang bak balang ki ba Christian lem ngi ka kam ka jong blai kilong kpa kilong kimi ki balong imei pa jong a trai ki para lok samla gan thei ber chenrang ki balong ken men ki para ki bi ki jong a how Jesus Christ but kat badon ki hybrid hakani ka por hakani ki jing seng kat badon ai we arngun bat na ka banta jing ilang baro ki badon hakani ki jing seng ngawan rak sepi ke jing kublai haka kerteng ke jong Jesus Christ ke jing doai ke jong ha kalong boblai neker kui ngi haka ni ke por bakane ke jing seng bakane ke por ka bangidon kan long ka por ka bangin man ye ke jing kerku ke jong blai ngadap dak jing sengungu yo blai bang yo ban poi ke balang hang ne pok se kadi kesien ke panakong yang meneh bang idang yadon hang thai pok the street man san cheman long yang ngan penitu ep niat kan soi bat ke babun sale ma phi story yang ngam dadon sibun mangi ke badang ya kena kumne kertam dadon sibun je penitu dan reina lor ke bai tumsan ila penitu ngasukwa ban dan kendiat ke bangkwa ban penitu akni ke po ngatrai dadong ye snong jongaru phim jenjar bepini yo kem klim stem de kisnong ke jonga ngatrai la khamsuk bong bai nam hoi snong jonga ke nam hoi nam san meni bisong kai ye thu bai klayai langba bun sien ye ke snong ke jonga ta mau los nai ke jak trei ke jonga ka ba hab itu ke area blok tu ka ba de ke border megalia ka sam namar ba phidon kal khatre district sumpanai ham ye langbai ka jak trei ke jonga ke trei ke jongi kumbai san la ong kadika pastorate nong tung beron khat sau tali ke balang
kumbasan teli ki balang ki lahap apa asam pila ban sungtu ke jinglong ki balang ki bahap he jaka border ke jaka ka ba ya klumar man kapor ke jaka ka ba ya keni put man kapor peneng ka Meghalaya barasam ki balang ru kilong kum tuhi kumba ki emlang salang ki ma peneng ke jing siir peneng ke jing mo ke jing shep ting ha peneng ke jing bom shngan ke jing bom syong sup ki balang ru kilong kumta ngadon ban kerpat epi ke prabangai nomor kata ban ken maulem ke jing doai ke jong pi nak bentah ke pas street ke bangar tereng don kat sau ke balang ke maong don laingut ke pustor ngadon arung di kun rang di kun jinga ke don balang ne halum paring ya sa ngesong ya sa halawar lum paring halaban mat ki kun ki jonga ke don balang lum paring ilok jonga di ilang counselor po jong ke balang halum paring ke jing kerpat jonga pi prabangai ke long ban ken maulem ya ke long yeng ke barit ke jong hiru hang no bau terai penon kam yengi mangila ban penan buram yo blai hinla ban ra ke buram ka jong blai ko mangal ong tu blain kerkhui ke ne kapor ka bangidon ba ke ne kapor ka bangidon kalong kapor ka bangin man e ke jing kerkhu ke jong blai ke ne ke jing seng ke jan miet ke ne ke jing seng ka bakerpang ke bai cheman la pan kan mau yengi ke ne ke jing rakhe jongi ke bible sunday ka pang rakhe ya ka dor ya ke jing kodor ba di ka bor jong ke tien kacang blai ngamtip nak Bible Society of India nak Bible Society jong ka India kelapan poin em sangi ki balang ya ka theme jong ka Bible Sunday man tau snem ka theme ka bangedon ka ba ka Bible Society kelapan ben nak banta jongi ki balang ban ya kan mau ka disngi kalong ka ba pensiong nong rim nga gospel ka Matias kalong ka ba ar ho sao ka ka ba lai phausan Chak tien ka jong ublay kam kala tehen rei kala ban pen kala ya ka jing im jongi kamangal ong blap chonong rim na Matias arko sao live san ka beneng bot ka khnto ken leit no tehen rei ka tien jonga kan om leit no satia na ka banta jong ne ka jing seng ka ba kerpang ka bia dei bar ka jing kan mau jongi ya ka bor yang kektian kejong belai, ka kubur ka bangadon nak banta jongi hari kejing seng, ka bangkwa pensiong nong rim nak gospel kat kumionis, ki banta ki badon ha ka nika, banta ka bangkwa ban keren ka dena kalnong ka ar wei, ka don nadu ka khot ka panengkong, hadu ka khot ka khat sao, ten re nak banta jongi ha ka nika por ngan puli tangkat tu kan teli ka khot, ka gospel kat kumionis kalnong ka ar wei. Ngan puli nadu kat khat kapalai tian ka jong blai ka ongkum ni Simon Petrus ong haki ngan leit tong dok kha ki ong ha ngiru ngini leit lembat me kelaya mi no bat kelai kiu hakaling halor kaling hanrai hakata kemiet kim chamlangat ruang dia haba kala syai Jisu layang harengkau henrai kita kisenran kim syamlatip baulong Jisu ndakum tau Jisu ong haki ko khenrau phidon ka jingbam kilaya thu hau em ula ong haki beret ya kajar chpang kamon jong kaling te pin sa syam kilaya beret namar kata te kim la syu ban ring ya ka namar ka jingbon kidokha ko khenrau phidon jingbam kadai ka jing kali ka jong Jisu Blain kerkhui ka jing puliat ka jing syak ko jong in ka tien ka jong blai kadai ka banta ka bangla puli kadai phang ka jing mi pau ka jong Jisu hadin ka jing mi pat jong kadai ka sien ka balai ka sunran ka jong ka bau mi pau te han reng anom keren phang kadai ka jing mi pat ka jong Jisu te han reng akwa ai ngi ban ya keren phang ka khubor ki badan ha kani klonong bat ha kani kid khat ki bangla puli ha kani ka por kalong kerukom kajing im jongi ki bereu bahaba kajing terang kajing angnut kajing kuah jongi kim long kumbangi kuah kajing duai ki bangi duai kim dia kumbangi pang kajing angnut kajing terang jong dok nun kim long kumbangi kuah ha kajing im ka jongi ngidu jing kerman kata ka kajing long jongi ki bereu kajing kuah ka jongi kalong
Baki ki bangi terang ngi angnut ngi kuak ngi duai ngi pan kin urlong ku bangi kuak ku bangi pan. Bat ku mangal ong habangi mio ya ka bangi pan. Bat hakapor ka bangi ngi kuak. Ngi nok mensim ngi du jingkermen. Bat kani ka jaru haki sunran ki jong trai Jesu. Bat ka jaru hau Petrus bolong unong yalam jong ki sunran. Kekcien ka jong play ki thu yangi. Bau Petrus la ino e ka kam tong dok kha jong u. La ino rui ka yeng ka sem. Ki khon ki kti jong u baro ban bot yau Jesu. Da kata ka jingkermen ba da kata ka jing syania ka jenget ba u don ba une u Jesu u bangan bot ya u. Kumbau la kular. Un penyo hanga syubun ke jingkerku. Bad un penyo ro hanga ya ke jing em ke bapam jukan. Dan rei ke ai ke baja le i dal jong ki khmat la kem yau Jesu la sak nar phna ya u. Bad uladon ru hakapor ka ba la tep yau Jesu yo i kata. Bad uladu jingkermen. O berkat je kambak ki jong Jesu ong syano ki kambak ki bau kular baro ki bau lek baro ki jing kular ki bau kular baro. Mentau ni Jesu la yap. Ki adon ha kamra ka paneng Jerusalem ong ke tien ki jong blai ki don nyungot. Apa deng ka jing du jingkermen ha bau Petrus berkat ya ni Jesu bolo ino ya ki. Kartu la kular ngilai ino baro ngilai put ya talu ino ngi ulayam. Ong Petrus ya ki perlok semranu ong pinelek gumno ki perlok ki tonga. Ngati ong ngalai tong dok khano. Wamut ngalai pai biang sikakam ka berim ka jonga. Ong ngan lai tong dok kha. Kene ka jing keren kene ka jing ong ka jong Petrus ka thu ingi ka wei ka jing sisa. Mat kata ka de ka jing pai din ka jong. Kumangal ong bene kum ki breu. Ka jing terang ka jing kwa ka jing angnut jongi ka jing doai ka jing ka long. Iki ai ka bakra. Mat ka jing kwa jing ka long be kita barok ka bangi terang. Ka jing pho sniu ka jing i pau jongi ki dreams ki vision jing barok kin ja ku bangi kwa. Mat haba kim long kum ta. Ngiduk jingkermen bat bona bleng jongi ki balong kum Petrus. Ki ba pai den na ka jingai. Ka pengingi don ngakan mau highway long kimi ha ka pastrate ki bangang trai. Ide nong ruai betbit ba. Ha bayar ruai koyar la pediang i berbor ha pedeng na mar bidon rundang ha ruai mi ta sombang sisa. De long kimi ba kordor ha ka balang. Kun nong kong jong i ha ka ke janmit i wan school. Yang mei ngathaj palat antia swa pang ong kimi yarap an pentia u bad ka porsan baje janmi haba ka kimi ka stu palade ban aisha u wadon kum bakhat ar khat lai sneme e to kun nang kong jong kata kalong kimi ka ongan kersiu nang aisha u tan ren dalapan ki u nem ki su layap pilat modul ngas ngo kemen sibun bagas ngi ka ontep yu samla ngadon ha kata jong ontep ngakan mau biang-biang ya ka jingkeren jong romba senong jong kata senong. Wong lada dei bang adon bor ban ai certificate wong. Ngan ai certificate ya ni samla ba un lei sebeneng. Utaw de khuna samla u khun kong jong kata kalong kimi. Ubah padeng jing bom poi berkat uyap no. Hadim lawan alum jing tep ngarung hakamra ka badon kata kalong kimi ong i kong ngadang dei kenja bahieng i ong kong ba sini u blei tip iki ba no. Kani ka kamun ka jong blei. I penbut ka jing ong jing ahoy pastor ong atip ba blei tip nadong sadong i ong ki paro. Bat ngasung kemen mai ta ka jupap ka jong i. Ayo sngu hadien kat tokan e benai. Ki khon jong i ki thu ki ong mama i mei balai puman rong sing mem jule jing seng chu tawi ya. Hawe ki jan miet ki makam laj por ngarung hayeng jong i. Bani kendu i. Bani ong hoy ken ngam langala kham telot kali jing seng. Ki khon jong i hak ta ka por ki angut i khon kan thei. Ya thek syai kon ra syai nga bri i. Ni syong ne di sya. Bat mari poi ka syai sim ka syai mut bandi. Ngong kum nung tung ong ni dua ai sywa kan. Kita ki khon jong i kem ktian ka ta ka por ong mama phim tip ti yong. I mei jong im dei tang ba im le jing seng syu i ong im ju dua ai syu. Kanong ruai ko ya. Kalong kimi ka ba kordor ka balang. Kanong kit kam, kanong trei ka ba shirham ka kam ka jong blai. Rei tang itai we jing ja. Ba blai shim no i khun kong jong i. Dei tam im le jing seng syu im ju dua ai syu ong ki khun ka jong i. Ha padeng ki jing shem ki jing mat ki babun. Ki jing tu jing kermen ki jing nok men sim ka bang ya kan tu. Ki don sibun
Iba paiden nak jengai. Bat ngadon kene kewe kejing keli ki para banget man pen kan mau pring jongi. Balai ka ai gabla penlong ya Petrus. Usenran unong yalam jong gisenran. Ubahakti kejat jong Yesus belas ya bamlang ber uwe tiak lang ber uwe emlang ber Yesus. Bat uni belah kular khmat jong Yesus ban ong la kena kin kewe baro senran kini ino ya mengate ko kenran ongan bot ya me. Wat ladai bangan yap rangkat bat meru ngan yam. Dan mereka belah penlong ya bun paiden. Ngadon tang kewe kejubam. Rengkat bat kenika sengi kap kerpang kap medan. Ki prabangai. Dai namar baula klet ya kajing keren. Ki jong Yesus. Dai namar baula klet ya ka ketien. Ka jong belai. Yesus lai thol pa Petrus. Ula ong hau Petrus. Bat haki wei kesenran ru. Haswa bu niap ong ina kiu Jerusalem un kem yang un penistom yang un peniap yang un saknar pna yang un tep yang bat hakas sengi ka balai ngan sami pan. Kata kedai kajing keren kami nak sentur ke jong Yesus. Dan rai hapdeng kajing nok men siam hapdeng kajing du jing kermen Petrus bat kiwei kesenran ki klet ya kan ne. Ki klet ki kecien ke jong belai ki klet ya ka kular jong trai Yesus un sami pat. Nak kajing yam. Bat kedai kene bela penlong ya Petrus bandu jing kermen bat paiden ru nak kajing ke ba udan. Ki prabangai kene kesni ke kerpang ka ba ni rakhe kena kesni. Ni lai ong naduk basnang. Kadai ke Bible Sunday. Kabang ya keren cipang kektian. Ka jong play. Bat bun sin ngia ngai piak menjur bat ngah abang ong. Bah kektian ka jong play. Ka don ka bor. Bal ada yang laklet ya ka. Ngilong kibri ke bom don bor ru'em. Hi usaitan habu yale engi kibreu. Yale syabar jong kaktian ka jong belai. Yale yang ini nak kaktian ka jong belai. Bikin mau bahai ka jing yale ka jong setan. Jing temu ka jong setan ban pengop yo Yesus ka jing pensoi ka jong. Ulai da kaktian ka jong belai. Ong la tho. Kumta. Setan habau pensoi yang ini ban penhap yang ini ban penduk jing kermen yang ini. Nangkong utu ikaktian ka jong belai nak ka dok nu jong ini. Bat haba kaktian ka jong belai kam don syu ha ka don nut jong ngela klet ya ki kular ka jong belai ha kaktian ka jong ong i piwan tang we jing pang i berit ngela ngela hap ngela kelon tang we jing ngela berit ha ka im ka jong la da kaktian ka jong belai kam don hangi ngela klet ya ki kular ka jong belai ha kaktian ka jong ong i pi ngin ngin kelon na ka jing ka bang ngin don ki kular ka jong belai meneh bang duai ru nglapan ken mau upol pen ken mau ngin lang puli korean baar long benengkong rekod arpo pol ong ki kular ki jong belai ki long hooi bat amen si sin bola keren si sin bola kular kem kala bat ka them jongi ha kan kesngi ru ke Bible Sunday kalong kata kektian ka jong belai kam kala ka beneng bat ka kendong ken lek no dan dari kektian jonga kinom lek no setia na ka benta jong ne ka por ka bangidon ka jimpen ken mau yangi kalong mar kata Wat ai bo soitan yo bantu no kektian ke jong belai na ka dok nun ka jongi. Lada kektian ke jong belai kam don hangi ngila klet ki kular ke jong kektian ke jong belai. Kamu no ngi pingi long tangkum ke slading nang ya poi chine ke benta ngin long tangkum ke slading. Kat sebabe kal klem nong rim. Lada kektian ke jong belai kam don hangi. Kini ki wei ki senran ru. Habo Petrus ong ngalai tong dok ha. Ngan le yang sekakam ke berim ke jonga ong kaktian ke jong bleng le pule mene kini ke wei senran ru kia ong ngi ru le lembat me la da me balong nung yalam jongi men le tong dok kha mangi pat senong ngene le kai kia ong ngi ru ngin le lem pat me kene ke jing ong jong ni kin rengut ke senran ke pen ken mau yangi ba ke de ki beru ke klem nong rim ha ke jinget ke jongi ko mangal ong kat sibabe kal Ada ong Petrus melai tong dok ha, syata ya marek di tong dok ha. Ya lamun Petrus kamera ke Baneng ngajar Jerusalem, syata kia marek kia but. Kita ke di kesenran ke jong Yesus. Ong ngin ya leit lem. Pat meng isi bun ki prabangai ya kini kesni ngialong kumta. Hayang manier kat ning ya don. Haba di kesni utrai ban ya leit jing seng. Ya don. Tehan rei haki ki kam sungu haru. Syata ru ya marek hi. Mau ngilong tangkum kumkis lading kumangalong kal sebabe kal namar balai namar bangim don nong rim hakating im kajongi kanong rim kajinget jongi ki para bangit kadai
các tiền các dòng play Martin Luther ông là phi quá bên nhau ngô vậy cái suốt các dòng play là keren lut hak cái Bible cái don sibun cái bộ ông try ngak quá bên nhau ngô cái suốt cái dòng keren hanga dan dari Martin Luther ông play là keren lut hak cái tiền cái dòng là phi quá bên nhau ngô cái suốt cái dòng play lệch sẽ các tiền cái dòng play nang tahu ông susu cái tiền cái dòng play cái suốt cái dòng play ông Martin Luther ada yang kuat ni semua kajeng keren kajeng play kajeng im kajeng ni lek seksin kajeng play ini semua ya kajeng keren kajeng play ngas kuat man penken mau kene keporum dei bang astarong ha kepor bang adon kepor bandang puli bidi ngala puli ke Bible nadu pesedang nadu bukut nyadu Genesis nadu jeng penpau ten rei kajeng puli jonga kalong tang mangan syok ben yatu ha keperlok ben ong ngatang ladep an puli ke Bible nadu pesedang haduk bukut lada pi keli yang mentah ai ro ngam tip syu ka ai ga bang la pulir ngam tip syu mar balai namar bang as pule celnong arnong sisien pule sisngi bat tang sisnem arsnem lade Bible barok ka we ban pule dan rego mangal ong dah ba lada pi keli ngam mentah ngam tip ai ru em kata ka di kajing pule Bible jonga ngadon ban keli hangi yangi hakani kapor kumnu kajing pule Bible jongi kumnu nge pule ka tien ka jong pule ngam ong bagi mia pule kum ki bangai ngia pule kum ki Kristen paro ngia pule ka tin ka jong pule te henre kum no ngia pule ya ka tin ka jong pule ki don ki parbangai jungi ki ki ba kham jai tu ban pule nang ta ki don ru kham tam hani ki jungi ki bala kham ya bun kam ki don bia pule Bible kat na bayo mo ki ongan suplit ke Bible kat na ba syam bat kai ka ba ngaplit nang kong ngasim ba kata ka di ka jeng keren ka jong pule bun kita perkat kum taruh, bun kita lek kum taruh. Asal penken mau ikan jing sisa. Kiplit ki ong boleh ukuran kum tayang. Kiplit nak kau bentar ki ong mentang sini boleh ukuran yang kum ta. Aku an penken mau ngi pang we orang ba. Nak bentar jongi ki padang kam hadin mentang kirang ba tinggi letip ikan itu kana. Yong don we orang ba boleh Bible we kesni jua pun le Arab. Kiplit ke Bible ongan pe ke bau boleh don ban keren hangan ke tien ke jong hakan kesni. Uplit ke Bible, ulap itu kebentar, kabaong, Dew Judas, ulalek ban sedih ni lah dia. Oh, kum nong ta. Ong kata tekam deh nak kebentar jonga. Ong saya sisi uplit kebentar kebaa. Ulap itu wei pada kebentar kebau try Yesus keren itu ipang nong Samaria babah. Hak kebakut Yesus ong. Tau khilek lek mameru kum ju. Ni orang ba ong kum nong kebentar. Ban kong kalong Judas ulalek ban sedih ni lah dia. Ngapar kalau lek mameru kumju, wong jaj badiu kasih tu ong laisien laiwat mau ong hagasien ke balai uplit ke Bible ulap itu kebentar ke bauturai Yesus ong Judas ong kia ke memut ban lek tu dah lek nak keloi ro. Hila dau niu orang ba ubut ya kejeng keren ya ketin ke jong belai ha kata kumpul Bible jong ulah de ban sidien ni lah dia kum Judas. Kata kam dei ke prabangai ke kumpul Bible ke jongi. Lani kam dei ru kumbale mangaku mangalong meni ban 10 tang ban yo ban ong ye ki priu bang la pendem. Ban pulih ke tien ka jong blai. Dan rei kanong rim ngimdan. Ke ga ban ong ha ke por kalong ai ba ke tien ka jong blai kan long kanong rim. Na ka banta jongi. Kar kumpul Bible jongi kam dei ban long ku mangalong ka dei ban long kanong rim. Nginda bam ya ka, nginda kthaya ka, nginda puson ya ka, nginda penlek jingmut ya ka. Bat rengkat, bat kajing duai, bat hangta ngin scam ya kanong rim gab ngin pensiong hak kecil kajong blai ngadas ngongu ya blai hak tu kapor covid kinong batai ki ong hak kapor covid kapor corona ki ong kajing la bandi ke Bible ka kiu hadu sispa sa ulai persen jing ki ke Bible kajing la jong ke Bible bandi hak tu kapor covid kat arpwe isnam arpwe bat ngong aning aingu ya blai bagawan ke corona bagi breu ki sumbang ne pule Bible mo. Dan rendang ngelawat bahaya kajing sisa. Ni pulih Bible, mendai bangin tip ke Bible, dai namar bodon tu senyu ke Bible. Ni tip ia ketu kajing jang, ia akan mau tu kajing jang pul COVID. In men jongai pun ngai ong kadai ke babani, kadai ke bemlong ni ong. Ba ki ong don kinong batai bodon senyu ke Bible. Bat lada filap tau senyu ke Bible. Ke Bible kadai belong ke Bible tumai. Bat bu itu senyu ke ke kelat. Di katu ke
บัดที่องค์ตะกินองบัตายบักจึงปังโคโรนาจึงพีกันจำอินเมนยังไงองค์กลงกับบัดiniกำนี้มันเละกุมตาองค์snyu ayu taวันดันหากไบเบิลองค์ที่องค์นี่ดันเตกิบลับบัดเกทิดไบเบิลทำไมกิบริวมได้บุกบังอะไรองค์ได้เนี่ยพลไบเบิลอย่าพลินหาดูปัสดังหาดูบุกดมารอกิสลาบันลับอยู่snyuได้บันติบอย่าเกจีนแค่จงเปลยมันเนี่ยบางอย่างรวยทุกอย่างรวยกับบังกงบางอย่างรวยไบเบิลบางอย่างอีงัสงูกับบันเจ้ามันabang perkatอย่างรวยที่กับอย่างรวยไบเบิลบางอย่างอีกับลงเกจีนจงเปลยkita ni syagi beriกับอีกับไบเบิลkita pendon kami kaya kita kedup ika ngakan mau highway long kimiกับไบเบิลจงอีกำอยู่จะบ่กำอยู่ริมกับทนายไปเจนเรกับบาสมุสีกับลงมาวัดนิวเชนอยู่บนไบเบิลรุ่งจุเปลี่ยนดังคุณจะบ่เอลาคันเทอร์ละยัดกุมพยังตั้งฟิลิปมังอีกีบริวกิจงเบลย์เล่ๆเดเซ่กับไบเบิลมอยไอ้กับพระนายคลิกๆเดเทปไปหาดูลีกับไตเอ๋กับไบเบิลอย่าเกี่ยนกับจงเบลย์แต่เรื่องมังละองอิ่มอยู่ผู้เลี้ยงบ้านกุมโนเก่งยินละบนประชงนองริมอย่ากับจงเงยจงงี้หาเกี่ยนกับจงเบลย์มันดันเด็กเอาไว้ปัดกับนองริมกับบางอย่างเป็นชงนองริมกับบางไก่อย่างงี้กับยาทุ่งอย่างงี้อยากกับจงเงยจงงี้ฟังกับจงเงยจงงี้กับบางกระรำจะฟังกับยิสุกับบางกระรำจะฟังกับจงกุลากับจงเบลย์มันดันไล่ในกับเกี่ยนกับจงเบลย์กูmengalah orang mana kita para bengai balai ngia ur ngia hap ngia kelon ngia sentuh dari nama baka ketien kajang ublay kamdon hangi ngim syam la pensyong nong rim ya kajang ngai jongi haka ketien kajang ublay ngilong tanggung kutu kin remut kesenran kat siapa be kal kat siapa yalam ki bereu kat siapa yalam ki wei bat dari nama kata kam tam ini ski babon kejih kai bapen bakla la kalong hasor nah nong kendong ngia ngop ngia ur ngia hap hatu kejih kai bapen bakla Dei namar bangim dan nongrim kektian ke jong play. Lada don ki biatu ke tarik ke baju sunwan ruknya pediang. Ya ngo ke dei. Namar balai ngim tip te kektian ke jong play ngim puli te ya ka. Ngim tip te bala tho kektian ke jong play bam don batip ya kesngi ke por. Ngim tip ya ka taru namar bangim ya puli ke Bible. Kat ma ong ki beru ngis ngom dei. Ki ong kum ta oi mo ki ong ke bali ru ong ka dei mo. Ki wan ya lap engi ke bayong ru ong oi ka dei mo. Da ke baburom ya tu ipi ke wei kun hun ke berit kun hun balang ke berit pa. Saya kita gitan kita ngangadon, ladon kisnem, kabar kisyong baru simet, ban am bau jisu nuan no hak tak kemit. Tahun batai jungkiu no yalam jungkiu ong bau jisu nuan hak ni kemit, ban syau no epi. Jadi tang kekenhun balang pada ketenat lu. Bat tahun batai jungkiu no yalam jungkiu ong susu ba kiparlok kijonga lada pilej ban kiu rengkat badu jisu ngakran dak baburom ya kan ni. Himla balik rengkat berkejahan kinam. Kilai syong hak tak kemit lengkui. Ban api kejeng wan syau kejeng terah Yesus. Ki pediang ya kataru. Balai namar bakim tip ya ketin kejeng belai kem pulai ke Bible ketin kejeng belai. Dan reki ap haduk besyai. Haduk belami isngiru Yesus muan hak tak kemit. Klemuan. Namar balai namar berkata kejeng batai jeng ki beriu ke bam syam latho hak ketin. Kejong belai. Kadang kan mau bahakawi kak teras pareng ong hawi jingkren jongka ani ngelacip ting habak ya tu yang ngaki batai ngaki ong ba ujisu ka pertei kan wai no aus nem arajar parama ong adin jong nem arajar ong ngelacip ting ma dan rei haduk mentaru peleng ujisu ka pertei kan pat wai ka dan batip ya kesni bat ya kapor ka jingwan ka jong trai jisu ka dei tang ka jing batai jing ibrew ka tin ka jong belai ka klem tho ya kata ka jing pen kan mau ka jing khot jong a yang i pra bangai ka ni kapor nah kan ini kepentak kabang nak kedau kalong bangin pensyong ya kenong rim jong ke jengait jongi hakak tin ke jong blay langnya kan mau ya ke history Jepang Thomas Jones hadin kumbasan benai duna sisngi wan poi haba wan riwel poi hakal kata batang hadin sisngi ke bagi poi hakal kata ke kurim ju ukla dei ban kha ikun kong bat lakhlat Mat hagapor buk muta ong Thomas John ngasyam ia ka jingkermen hakaktien ka jong belai wang. Kam tamu ong habang apule nang kitab Ar Samuel kalong bakat ar kat khot ka ar fulai ka David ong. Kan mentoy Yusuf inga ban sya jingit haba i layap. Inoman pasyu sengan rai manga kangan lek si. Bat ong Thomas John ong ngasyam ia ka jingkermen hakani ka khot hakaktien ka jong belai. Kumangal ong ngidang ya poi sibet beri begitu ke jong pelai tenre ke jeng khot jong anak kenik banta kalong tongin pensyong ya kanong rim jong ke jeng nget jongi hakak tien ke jong pelai bal ada don ke bahikai yangi ke bakeren ye pi syabar jong ke Bible ke tien ke jong pelai
ngong ipi wat ngai mar balai mar ba ublai sin bau keren ugul keren lut hang ne ndon da ka weipat kasur ka bawan ka jing keren ka jong blai palat nak tien ka jong blai kita gi sunran rekat Petrus hak takamit baru nyungut kilayami hak takamit namar balai namar kila klet ya ka jing keren ku kulahar ka jong trai kilayami hak takamit mat ong ka tien ka jong blai nglai pule mene hak takamit kim syamlangat ai ruam kim syamlangat ai ruam hak takamit ki profesional te Petrus Jacob Yohanes kidai kinong tong dok ha ki ba basa bla he lasan haduriau ha ka kam tong dok ha bla basa ka yeng ka sem jong ki da ka betong dok ha ka kam kawang jar ka kam khwai dok ha ba da ka taki im ten rei ka besngau lengo kalong maha ka tagamien ong ka tin ka jong blai kim syam langat ai ruam matang dok semprong ruam matang selenai ruam syam langat ai ruam ha ka tagamien kene ka jingjang kala bu yang ah ka jingkeli hei kene apa kini ki sunran kidai ki profesional kidai ki bala im ki bala nang ki bala tebit ah kene ka kam kumno kan kim yo kim ngat watang ka weiru ka jebab ka bangadan ha kene ka por kalong ki pra pengai ki lai dak jing start kim ki breu ni kidai disa padeng ka por ka hukum kata ni siu Petrus sudah pok jung ke perkat ong ale bot yang ne lam nga ngau bla amlin kene ka kam tapi mo ye lai tak tak jing sngo bat ong ka sin ka jong blai kim syamlangan ai ruam wat ka tin ka jong blai ro ngalap sibon ba ada pia wat banyak manu ki ba puletis tambah ke Bible kini isni kidai ki muslim dan ring ong ipi kita ki bopule Bible kita ki muslim ha bopule ki Bible mdai na ka banta ka jing bam kini yo ela de la ne ban pensionong rim ha ka Bible dan rei ha ka jing start ka ba ki kidan bakila ban yele persya yang yu Kristen ubangai ha ka Bible ha ka tin ka jong blai bat kini ong kinong batai ki pensionong rim ha ka ki interpretation ka jong ki bat ha ka reason ki pensionong rim ha ka reason bat ki interpretation ta ka jing long jong ki bat ngamut ban keren tangi ki wei teknik nga keren lang yang ki bangai ru akin ki bon sin ngi batai ki jong blai ngi pule ki jong blai ha ka reason bat ki interpretation ki jong bat ha ka ta ngi pensiong nong rim ndai ha ka sur ka jong blai ka bau keren hangi ten rei ngi keren mangi ya ka jing keren ka jong blai ngi ba play theology ngi ong ki don artli ki batai ka Bible ka wei ngi ong ka exegesis ka wei ngi ong ka eisegesis kamot ngisngap ka jing batai ka ting jong blai ka ka batai yang ilan ka keren hangi dan rei ka exegesis kalong ka ka bangi pa dengi batai ka ting jong blai kat kum ka jing start ka jongi kat kum ka jing tebit kat kum ka jing la jongi ban batai ka bat ko mangala ong ni pensiong nong rim ha ka reason bat interpretation ha ka jing tebit ka jing start ka jongi bat ngong ye phi ladang ye pule Bible ndu bas dang hadu bakut ru ya bamlet ka Bible ru ladang pule ya ka da ka jing start beriu jongi ladang lek ha ka ta ka dur ha ka ta ka rukom ong ye phi nginam ngat ai ruam nginam yo jing kerku ai ruam na ka ting jong blai nginam yo jing pam ai ruam ni kan mau bha ya u Alexander bakrau mo jap thama bakrau ka perthai ka don ka to ka wei ka jing ja ka ba ki thu ha shwa Alexander un yap no uang orang ba spai jong uang samhale yang ini ki lai tli ai orang ba spai ong iti ba Alexander klam yap hala ka jong ka hima hayeng jong yap shaban namar ba ha ka ne ka jing persang di job thmai perthai bar ko wei jingai na layeng orang ba spai ki don lai tli ki bang kwa ba man le ndang layap orang ba spai ong to ong si em kan rat ngin le ke ki ba phi ong ngin le bai ong wei na layap manga ong Alexander siang de kek siar na du na yeng jong syadu sekejaka ba fitep yang syadu shalom jing tep kaba ong aba fitep yang ka senduk kiti jong bro arteli wat tep chpong ai bikin mi shabar bro arteli kiti ki jong bat kabalai ong Alexander ong ya ka met jong ai ka senduk ka jong dei banra tang ni doktor basumari nga tak spai bat torang ba spai lalengo ki ong sim kan rat ngin le kat kum ka hukum ka jing kwa ka jong phi dan rei tu ya thu yang ni ka ka ni ka jing mut jong phi ka ni ka jing kwa khla jong phi ka hukum ka ni ngim la basmu thu Alexander ong
Jing siang ke siar na du na yeng jong a chulum jing tep. Ong akwa bani thu ya ke perthai, akwa ba pen isu ke perthai. Ba kini ki baro kaspa ka phau ka bang alalum. Ka burom kanam baro ka bang layo. Kim don jimut e em dang layap tang ne perthai. Nang ta ka ba aru ong ki kti jong a ba sei shabar artaliu ong akwa bani thu chek perthai. Ba ba phiyap nang ne perthai ba pin lai shibaneng pinam la ban ra ru em. Kaspa jong pi ka jing don jong pi ka jing start jong pi ka bor jong pi ka jing la jong pi ka burom jong pi pemla ban ra ru em Alexander thling awan bat thling lai pai bat ka ba khadu ong ba tang doktor ba sumari ngaun ra senduk ya ka met ka jong a ong Alexander akwa bani thu ya ka perthai ba ki doktor ki ba start kat no ru kim la ban ban ya ka jing em ka jong breu ka jing em ka jong breu ka shong ha kti ka jong play ka ka bang kwa kan mau hangi na ka ne ka jing thu khana ka long ni la ban start kan no ki para bangai ni la ban rius pa kan no ni la ban nang kan no ni la ban krau kan no ka burom ka kedan ka bangi dan dan ring ong ipi ki jing start jong ka berthai mo ong pol ki long ka jing ipi akmat oblai mala ngi leit na ka ne ka jing la ka jing start jong ki breu ban pule tin ka jong blai ngong ipi blai buri khnang ya kita kajing sisa ke benar ketin ke jong. Mar kata habangi lej, habangi siam ke Bible ban pulei ke tin ke jong blai. Ngin long ki breu. Ki bas ngoret. Dak kajing sung thu ke bangi don bangim tip ngim nang bat ngim don ai bat ngin siania. Ha kajing lam ke jong blai. Turai Jesu ha kata ke por. Kat ba kini ki sunran kedang ya kawang ni kejar kim semelangat ru em ke ong ke tin ke jong blai. Uyang nang tanarut jong duriau Galilea. Kini kesendan kim tip ode Jesu. Bat awi ba kim don jing bam, kim syam langat ha kata kami. Ong keli kene ka jing keli. Ngilai pule mene ong ko khan rau. Phi don jing bam. Ai. Ko khan rau. Phi don ka jing bam. Ai. Kilok bai hi jong ang kwa pen kan ma pen sia kene ka jing keli ka jong Jesu. Pa kene ka jing keli jong Jesu. Kam dei na ka banta jong u. Kam day ba ulet uthangan don jing bam ulet ching ni kesenran ke jong ban wat jing bam ban ong pidon jing bam kesenran ke jong a so ailem yang ban bam kam day kata kani ke jing keli jong ka day na ta kesenran ke jong kelai kawang jar barok simit kelai khwai barok simit kelai pan ap barok simit dan rai kim simlangan mario ba kelai thangan bat kim don jing bam ru em barok simit bat den mar kata Jesu ulet yang nang tanarut deriau ong atau pidon jing bam ko khan rau pidon jing bam kebamut ko khan rau pidon jing bam ban ya bam pilaya thangan baro simin atau pidon jing bam ban ya bam kata gade ke jimut ke jing keli ke jong Jesu ke tien ke jong blai we nong tho ong ka dei ke jing bam ka baman lagas ngi kadon ka tu ka lang kedop ka ba nong tho ya tho ki ong ai kerteng ya ka our daily bread kajing bam ka baman lagas ni ujon baston ong phin syamlut ha ka tien ka jong blai ya ka ka ba phiwan ha ka tien ka jong blai ki don lut phis ngosi philai ka tien ka jong blai ka don phi comment philai ka Bible ka don phi pang phi stom philai ka Bible ka don la tho lut ha ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka dei ka jing bam ka baman la kasngi ka jing kali ka bang adon na ka bantah jongi kumbau turai Jesu keli sendan ke jong kalong ki para bangai ngi don na em kani ka jing bam ngi don na em kani ka jing bam ka man la kasngi na ka bantah jongi Jesu i bangi thangan i ngi bangi terkhong ngim don ka kien ka jong blai ha ka jing im ka jongi ngi along Kristen nya lej jing seng nya pendap ki kam jong ka balang dan rai ban ong bangi na syongkhop bat ka kien ka jong blai ban pendon kam hok ya ka ban pule ya ka ban puson ya ka ban bam ya ka ban perlong ika ka jing bam ong e phi nyar ki bakum kita ngamut ban ong bam don ha ka balang jing pok se ki don bai ki bon ten rei ki ba kham bon pa de ki dei ki bom pat le kum ta nim pat bam ya ki ni ka tien ka jong play ala ngi wat bania ka jing sisa ki pra penget ki nong batai ki ong ki nong bu record ki ong bahadu mentai ke Bible ladi ya ka kumbasan billion hadu new billion copy kam dei ka jing di ke batang kendian kumasan billion hadu new billion copy ladi ke Bible
Kinong batai ki ong ketika kot kabala dortam kabala banditam ha kapertai. Vaseling book ha kapertai. Ta ketika Bible. Don jing penkelam don jing thok tmai haka kabaki beruk ni thit ikaman kapor dan re ketika kot kabala dortam ha kapertai bandi. Khantam le ko mangal ong ha kapor. Covid ha kapor corona. Kajing la dor kajing la di jong ke Bible kalong haduk kata-kata kinong batai ki ong Hakashisnam ladi kum arpo million copy ke Bible. But hakashi benai kum bashi iwei ribu million shi benai. Lailak praf sau hajan rius pakatan shitayo ladi ke Bible. Ar hajar san sau hajar kendai pak sau san teli shisngi. Ar hajar ar pak praf kendai teli ke Bible ladi hakashi kenta. But hakashi minute ladi kumbak lai pau kendai teli ke Bible hakashi minute. But hakashi pau second ong kinong batai ladi kumbak nyau teli ke Bible. Kata, dan fika kot kepala bandi kata. Dan rei ke basungsi kalau makinong batai ki ong syusyu. Bagi taki riu hadu kisan hadu nyau billion ngut ki batiet ke Bible hadu menta. Game tip ru ke blato ke Bible. San billion ngut ki beriu ki thiet ke Bible. Dan hari kita ki san billion ngut ki thiet ke Bible. Kim tip ru em. Ka ke blato hagak tien ke jong play. Angai babaro angin ki long yeng Kristen don ka weru ka long yeng ka bom don Bible hayeng jongi. Ni don ar lai teli kham tam mo mangi hakni sngi lele tingi ya pule version ki bopher. Ang thiet ki Bible phareng lele ki don ki spa teli ki version. Kir kom tho Kiba pensuk yang ibing sungtu ke Bible. Ngi download ke Bible. Nang tangi don sa ke Bible commentaries, Bible dictionary, hayung jongi ban kam sungtu ya ke Bible. Dan rei kinong batai ki ong bakita ki batiet ya ke Bible. Bat ki kot panirap ke Bible. Kim pendon kam ke Bible. Kim tip ru am ya ke Bible. Bat bon sining pendon kam ke Bible. Ngi khantam mangi chenong kendong in pendon kam ke Bible ke tin ke jong blai tangkum ke kot le jadu. Ni hasor tengam tarai be pie le biet kemale mangi kinong kendong ni kinong kendong badang ye biet ni kami le biet ni teng habadon gitu ki bapang ring bapang bohor bapang kusuit mong ya wat ni kinong syarai ru te isim ke Bible ni bu hne ko tit lan ni bu hakli jong tu bapang kusuit ni ong ba uksuit pet ni pelong ka kum ke kot le jedu bat hisau ni suitan ru bastat upet hisa uklam pet uslek mau pet ne namar balai namar shifting bayok ngi pule ke Bible. Shifting bangi pen ke Bible hau. Dan shifting bangi pule. Namar kata ha bangi abu ha ko tit lani akli jeng ting bapang ke Bible setan ulek kum bau pet sisa. Dan rendang laweng ke Bible une kum jo biang. Tadi jeng start ke jong setan. Ni pelong tangkum ka kot le jadu. Bo nang ngi le kum ta hasor ti ngamnut ban ong dan rengi ibun sien ngi chnong kendong. Ngakan mau por ngedang yerit ngi kena ngali apa ngi kena runar apa nang kena. Idon wei long kemi be shong kha be wei rang ba na snong ke jongi ide na shabar. Imda tip ha jeng long jong snong ke jongi. Ha ka wei ke jan mit idon tang marwei ngi pra kena ngi ong jel ngi le penting tai kong. Mar be de wan na ka wei pade ke snong tu fi. Ma ka wei ke district akan jengai. Tinggal le pra kena ngi ong kong. Ka ta ki jong iru ka don kam rut nong kam sikendong kam sha jan khlau ngi ong kong. Ngi em por bengi kwa shopping mangi don we try shopping ba he bai ta jan yeng jong i ni ong kong ni bang kwa shopping ju shong ta try shopping uksui pan hap shopping im ju kiu uksui pan hap shopping ni ong ta try shopping don uksui ni ong tai kong nor be de nong wei idan tang mar wei ya thu ing hadin ong hapur badang sai ti ong nile ten ren dala khamdum la kanja ki bris dam ni thia ong ye kalai nut ban me sio i kusui ong ting yo i kusui upenlip ya kalai ni pada perap kena ya mi ni ong si beti kong tilawai ya mi nang ta bat sisa tai kong sia do khar ba je si ba je klemyo thia ta ke mi ong shifting ta kusui ban nang ta na trading shopping ha dia ni kan mau yong oh yes ong kadon ke Bible li ong kan mau ke jong blai ke Bible i parsor nang ta na jing thia imnut ban me ya kalai na mar ba shifting yo i kusui I par habadum iyo ek tak Bible
i temsat ya kai bu apok krum sengkli tiak jung i bat baro shimit yo tiak sok ikendit man step i das ngongo ya kata ke Bible namar bakla pen yo tiak i klaya dai na tau kusui ila klit kata sengkli ban shim kata ke Bible ban kedup ya ka ban do ya ka dal shim ke Bible kam di ke Bible ka di ke dictionary ke berben kat ke Bible ala fi ong ba ke Bible kala ban le jadu ke dictionary du kala ban le jadu dai na bon sin nga penlong ke Bible kumtai para pengai Soitan haba wele ngamut menong Jisu haba wele persya soitan uklam ong soitan pej ngene ke Bible nek tin jom blai mem ting uklam le kumta kai bo Jisu le ong naba latho usan nak tin ke jong blai kamun upule nak tin ke jong blai bat wele ujob soitan uklam ong soitan pej ke Bible tin jom blai mem ting kumbale mangi ko ong chenong kendong ngi ra ke Bible khamtam di por revival ngi yaj kat Bible ngi bo hang tong ngi duai Bible pa de ngi plan ong ipi ni ka we ke jing sisa usaitan ada ngi duai salia phimat ya duai phimat ya lanyar phimat ya kaang dan re ke bau shifting kalong yo ngi plit ke Bible pa ni pule ya ka namar balai namar ka jing duai ke di ka sur jing ngi kibriu ngi lei show balai dan re ke Bible ka di ka sur ka jong balai meneng lapan kan mau ke ong Martin Luther baka Bible ka de kasur ka jong play pa de namar kata soitan ushepting ko mangal ong gi para bangai ka Bible kam de ka kot le jadu dan re ka de ka jing bam ka bangin bam ka jing bam ka baman la kasngi ada kadon kapor ka bangimat ka jing tu jingkermen kum Petros kum gitu ki we senran le chek tin ka jong play kadon Ipang pistom, lihat ke Bible, pulih ke Bible. Kadang kadang bam, nak mentai ke bapang ke pistom. Ikaman nges ngobha, lihat ke Bible, download kadang thok. Ke Bible baru ke download, ke Bible kadang kaktian, kadang pulih, kadang kadang bam, ke baman, lakasni. Kadang khot bagi penkan mau yang apa lagi, namar kata ke para pengai, kadang kepon kalau. Ini lek kembali ujiri mayau ongkum ni. Wong ngala syam mi kaktin ka jong me bar ngala bam ya ka te kala long ka jing kemen bar ka jing shat kemen ha ka do nun jonga Jeremia khat tan kam nong khat riu khat ka Bible ka de kata ka pra bangai in syam mi ka Bible ngin bam ya ka ngin pelong ya ka jing bam ka baman la kasni nga habang keren ya ki perlok samla khamtam ya ki khna ret Saya kali ki ong pi play Bible na em ngi teng hani kis ngi tip kadai ni kam dai ni ha jing perkhat jonga ngi ha jaka ka ba ngi kai ha school pen pau ya ki khna ren ya ka Bible ya ka tin ka jong play ngi kham ya penon kam de ki kot tikir de ki kot history pang Jisu nga perkhat bahkan kam ha sibun yang ngi bangin ai ki direct ya ka tin ka jong play man ba ai ka kot tikir man ai ka history ke sen man tu de ki jing tho jong priu tang na ka banta ban suk ban sngothu dan re ka sur ka jong play te ka dei ka tin ka jong play nga sai kali ye ki khna abang ye keren bat ki ong play Bible na em ngapen kan mau ki nga ong la phim pat la phim ya play Bible ka tin ka jong play ong balai phim le kumba mdei bangai thu sarong nga ong ye ki kamtam ka pastor ka bangadan balai phim le kumba le mangi hayeng kai ka bangi le hayeng ka dei ka ni pra bangai kala benerap ngi paru ngamut ban ong ba primitif ten re le se sibon ngi kelet ya kaneka ini sya ka basuk ingi ban le man ke met shwa bangin thia ke bangin le manga ba di lok yong ki khon dal le bam ja kum tu ong to tho Bible no kano khot ka ba phikwa ban tho la ne ka don ka por ka ba klin ngi papa mami nang no ngin tho ong tho ka tal nong ka ta khot nang ta ya tho shi khot ya tho ki pulel ndet penlak lendat bersuah bantia ya pelong jing dawai kum tungi ong iki ong top pulel kan kitu ke ba phi tho mane phi tho kum no kia pule dal pule to batai kan sung thu kum no itu benta ke ba phi la pule mentan bala da ki sung thu ke la batai bala da kim sung thu ni batai mangi bat hadin kata ngi pelong jing dawai bal sai ong ya ki khna ri po ha ka por bangalai chi skul pun pau ha ka pas trip ngang tereng ong la dai mei pa jong phi kim pat le kum ta ong ya ki bakin le kum ta kan rap ipi shibon nga kan mau biang ha kapor bangadang kena rin nga dom hai mei mdei tang bangadom ru ngai si e mei kapor bangadang rin
hak perbanang lek kerdan primary hak school penpau namar balai namar ladang amlek school penpau dang lawan siing ngami barung siing janmit melak hanga sebar lembam lemdi ngaptia sebaranda siong beri sebohoi jingi besit subiang dari sesor ngayap kreat ada pipep school penpau ada pim tip ikaktin ke jong play pum pule bible pim yok barung hiang pim yok bam ngaptia sebar ai si imeng tu ibring ong ai si bai imeng tu bai perlok nang ong mei jing im don besniu ong dan ri mentan nang lahe ngasung tu malan da dehi de jing sneng sempat jing imei ngang ong nganum long kum ne kum ngalong bantep ya ketian ke jong play ketian ke jong play ke de balong ke jing bam jong i haduk kata mangi kimi kipangi don ke jing git kri ke bakram tagi kon jong i ngila ai ki ke jing nang ke jing start ni penyo ekina dong syadong ke jing don kam ka ba ke pertai ka ai ka don kam nam tagi kon jong i ai lut kam tam kini gisni ka bang lebit e biang i ai lut kai ka bang ai ki ten re kumno si pangkek tin ka jong play katno la pen sistem ban ai ki ban penut ji kapor bat ki ban selok ban hikai ki na ka tin ka jong play kan ni ka jing bam ka bang ni ban besai ki nadu baki tang ren ku mangala ong saji sin ngan pen mau tongin penlong ya kan ka jing ya ka tin ka jong play ka jing bam ka ban lakas ni benta ka bakadu ka bang kwa pen mau kan ni ka por ki pra bangai kini ki sandan ha bau tra jesu la kali ki firan jing bam na em ki ong em ya tu hok ya kan ni ka jing sha bonangi ki breu tengi ngim long kum ta ha bau jesu kali ki ong firan jing bam ong em chi kan tin bet kamut ka de ka jubab ka pasai ka ban mi na du ka donut banong em ngim don jing bam ngi busin ki breu ngim long kum ta busin ngi le ran ban ya tu bangim tip bangim la bangim nang nei ka jing long jing ki breu ka de ka ta akan mau hang ali program ke WK ke balang 4 slam ngap cross ya kawak miam ya dah mau lai ngitip tersong mau lai ngimi te tan nong patau smau don karon ketu sorong ngap cross ya kawak miam dan laingut kirang ba ki bai samit siwak miam kia wan pan up dok ha ki bat ekoi kali be akhmat jonga ataka janmit ataka steng singi boleh banglai program ataka kali kamiang ngayang nak manga sangai ngong rung thì ông này các bạn đâu máu mồi cái kali ông lại kami sung shit thì ông này long chero bên các bạn mau cũng ta thì ông mà kami yang thà bang ibat kam sange thì ông hamba mi thu tụi mong kam tam kasurok kabom don sinong don thau cái khlau soda kum ni thì ngaru jaj bangam tiếng ya phi ngai yang ông lại cái sung shit bagi ibu ai thì ông kum no nai phi wan kum ni ông na dup nen mit phi wan sa mit ni shwa miam ban ya tong do kha ki ông ban ya wan pan ap do kha ni khwai do kha tengok orang yo phía yo yang yo hi tengok hal tu ni pen ilam lah ya bam lut phi kira kile rai namar bai samit marok simit thì ông yo tang malaya bam lut tang we rem yo pen ienga nak la ya bam lut phi tai de jelong priek bang ngidam kira bangai ha bang lek show jisu ngini bandon ngacep pen mau ke ni bangin long humble yala dia kam tam ha bang lek tin ke jong blai ông ấy phi của bằng là keren ru mene là ngi leit kata ka jing snow tip na ka jing snow start na ka jing snow nang jong i tien ka jong blai inam ngat inam yo jing bam bat kini ke senran ha bagi ong em mat den mar ka de jolong khu jong ki bagi thu hok ha jesu le kam ba ong berat phang kamon jong kali te fin sa siam klai berat e kata kejar jong ki phang kamon jong kata kali bat ong ka kring jong blai langat kita gedok kha hadu bakim la shu banyatan bat ong kecil ke jong blai hadu cispa san tholai teli tang gedok kha gi behe gedok kha khrau nai khenyi ke tuki gedok kha gi beren cispa san tholai teli haba ki lek chau jisu dak jing snoret bat sakaway dak jing ko ngu dak jing ong ka jong la dai manga ong fi pra bangai ha ka tekemit ba tra jisu ong bret panggamon jong kalingan nom le kumta anjin tela ong yo jisu namar ba ong ka tin ka jong blai kita sendan kimtip ode jisu ada manga ngala ong baro simit ngai kawang jan bar saudong jong kan ka duriau mewan mame menta mi ong bret panggamon jong kaling medeu me batai ngi baro simit ting ngai kawang ngat ke tangga wairu me suan menta me suang su bret sekamon sangat jangan regi sendan ki klem ong kumta ada manga ngala ong ki sendan ki ong ka tin ka jong blai mari ong jisu kumta simi ya kajar ki bret ba panggamon bat ki kamba ki ja
ki kok ngu ki ketien ka jong blai ki kamba ki ja ha ka jing im ka jong ki utrai Yesu ha bau ukren ji phang ka ketien ka jong blai uklam kren tang bagin tip ka ketien ka jong blai ukren bagin le ru ka ketien ka jong blai bagin kok ngu ya ka mun kok ngu ya ka kamun ngin le ya ka pikan mau tu ka wei kalong kami ka le chau Yesu ha ba ka smu phlai kamba ka jing kren ka jing lap tu Yesu kan pa Yesu dang lap ka long kami ka suang sulung bat ndalakut ka jing lap Yesu ka le hau Yesu ka ong suk kata ka kepok ka balapun ya me bat ki jembun ki ba me labuin utrai Yesu ong em pa ba kala ong ko kan thai ong pa ba kala kam suk shisha ki biok sngo ka ketien ka jong blai bat ki ba le ru ya ka bat ko ngu ka ketien ka jong blai kamun bangin tip ya ka ngin pulei ya ka bat ndai tang kata ten re bangin le ya ka jing ong jong ka ketien ka jing hikai jong ka ketien ka jong blai bat den mar kata den mar bagi senran ki le kumta ki kamba ki ja bas ngo tenat kalong ki kamba ki jong Yesu kimlong kilong ki bashisha kimlong ki kamba ki basule kamba kumbale jadu manore kim dei padi kamba shisha ki kamba ki botrai Yesu ki le kilong ki bashisha ki jong ka perthei kimlong kumta wat ki jing suk ru balai utrai Yesu panya pher jing suk jong ka perthei jing suk bo ai mu utrai Yesu ong jing suk banga ai manga om kumba ka perthei ka ai perthei dah ong jing suk te ka de ka jing suk hi kai ha bodon spa baru spa ong suk aba koi bakhia ngem ya pang ka perthei ka ong pisuk aba yo lori ka ba phikwa ka perthei ka ong pisuk dan re utrai Yesu ong jing suk ai manga kam dei kata aba phimyo ru pisuk aba phipang ru pisuk aba phiduk phikerdo ru pisuk aba mat jing pisuk bar ki kamba ki jong utrai Yesu ka dei ka bukum kata para pengen ki balong shisha ki balong rial ha ka im ka jongi aba ngimat ki kamba ki jong blai pikan mau kamba ki jong liar sirdar mau dem ki ki memsan jongi ki rong ba temen ki tip ha liar sirdar mau dem haswa bu long postor yong le jedu ha ki hima mau dem ong bodon ka wei ka por ka ba ka wei ka hima kan wan man visit ya ka hima mau dem usim mau dem ong yo liar sirdar pej ma me ka bam ka di kai ka bam le kai bam song don kaman le uliar sedar mau dem chawan poi kita pai ba ngai ka wei hima namar ba banwan ka wei ka hima kam de jing pen kre tang khandian ong ye kita ki syakri ha kata ka hima jong si mau dem ong klei pom ka syarkat kita syakri klei pom ka syarkat la ot la syat kita ki beriu na ka wei hima kelayawan kelayabam apa pej ka de ka dok siar dalabam show ka de ka syarkat uliar sedar mau dem keli ki ong gobang ka dok siar aga bang ten re ki thai ka syarkat kim nut ban ong kitip ba ne uliar sedar mau dem lale jadu ule upan kala dok siar ten re dalam bampat ka de hi ka syarkat mla ban perkala dok sya kata ka de kamba ke jong ka perthei don ki beriwa bai jing seng khantam ka jing seng yalap ki ong ki healing crusade ayur ki jing seng pen khia ayur kala ban ne kano kerteng ha tu kapor i kepada khia sisa dan rei lait nang tu kum ju hingi pang biang dan ni ha tu kapor sngo kuma tu jing jong abaro laweng ya rei lait nang tu kum ju hi kita di kamba jong keperthai dan rei ki pen khia ki jong Yesu ki long complete ki long sisa ki kamba ki jong trai ki long ki ba sisa bat apa ki senran ki abam ya ki tu kamba ki trai Yesu le ki tu dok kha pen kala dok kha ki de sisa ki dok kha ki tha ki de sisa ki dok kha ki kamba ki jong Yesu ki long sisa ba sai sien shwa bangan pen kon ngan phai dien biang sai sien ki para bangai ba ki kamba ki jong trai ki ja ha ki jing im jong senran ki mat ya ki miracle ki kamba ha ki jing im ki jong ki de namar ba ki ko ngo ya ki tien ki jong blai shikan tien utrai Yesu keren ki le ki ko ngo bat ki yo i bat ki mat ya kamba ha ki jing im ki jong ki don sibun ba ki jing kular ki don sibun ba ki hukum ki don sibun ba ki jing batha ki jong utrai Yesu bangin le ha ki tien ki jong ka jing keli ka bangi don kalong adon em ka weiron aki hukum ke jong trai ki bangi le ki don sibun ki ong balai hadu mentang ngim pat yo i ngim jumat i kamba ke jong balai de nama bangi pat le ke tin ke jong balai ngan pankut nak wei jing tu kana bat ngan syong no nyatip haj panguris howel missionary jong balang na riwel malai saka balang saka Jakarta mission sa Afrika dade baru sepak tan ai no ela ka jong ka yeng ka sam ki khon ki kti
Jalan ke jong kapalang balik dari missionary di Afrika. Mulai tiket ke tiket bersyong dah karel. Balik kata ke tiket ke pisah ke baudon ke kut nak tang siteng lenti. Poi siteng lenti ke wei ke stasiun rel. Ke tiket yang ulakut usyong nak hang tah stasiun rel. Kan orang syong hang tahu semua ke sur ke jong play ke bakaran benang ke baong Ris Howell. Nada kata ke counter di tiket kan beli nak mentah mendek kumno. Ha kata ke por kata counter ke dangkang. Ris Howell uang mudan pisah syuk. Lalu ke pisah, orang yang haulain man tiket. Mat sisa hadin kata kat nepor kata counter di tiket kalau beli, uris hawel lo yang lem haulain di tiket angkat berkiwi kinong lek jing lek. Wei hadin wei kita kiba kinong lek jing lek tiket kalau siu pisah kalau lek no, tiket kalau siu pisah kalau lek no. Mat dalam setang wei orang bak biang kemat jong uris hawel. Ni orang bak lo tiket Malaysia Afrika, ulah siu ya ke pisah. Mat hamar kata kapor, uyok eka phone na yeng, kabaong. Wan no sieng, akun jemai sistem jur. Ini orang bak apa jeng kelumar jeng mut, ulah syu sim kata tiket kapaudan hakti, ulapan kam hakti jeng uris awal. Mat orang bak sim nama pi kan tiket, ngate ngalahap adik pai no sieng nama bikun jeng sistem jur. Uris awal klaim pisah, uyang haulan man tiket. Ki kambak kerja, namar balai. Namar ko ngu ya jing khot ka jong blai ban lei cha Afrika man long missionary cha Afrika klaim tiket klaim pisah upoi cha Afrika bat ulong missionary hari Afrika habinginut ban ko ngu ban syania ka jing ong ka jong blai ki kamba kin dia dang khendiat ni mentang dang pha ka wei ma se wei na ki para bangej bangayo bani ai counseling padang jing du jing kermen ngadang ong ya tarong ba ong habau pilek show blay rengkat bat ka doubtless faith ka ba pipidan kata ka jinget ka ba klem artatin ka jing syanya jong piau blay ba klem artatin ngong ye pi wat ha ka por liur utha on hab ye ti bahai ka tu ka jing ja wat ha ka por liur utha on hab na ka benta jong pi ki kamba kin ja lada pinut ban yang ha ulan jong ka jinget ki kamba kin ja ha ka im ka jong pi ki pra bangai chwa bangan chong sa chi sin pat kan kan mau kan ikas ni ka bangidon keren pang ke Bible sande ke tien ka jong play bar utrai jisul pan kan mau meneu ong kam suk kita ndai tang ke bio sngo ke tien ka jong play dan re ki ba le ru ya ka tongin long ki bo ko ngu je ke tien ka jong play bat nio i ngin mat i kamba ke jong play bat hadin jong kata ka jing ja ha ka duriau galilea ong pi ni ke sandan klei pai biang namar balai namar kilamat i kamba ke jong play bat ki bo diau jisu hadu bokot kajing em kajong ki ngin pen syong nong rem ngin bam ngin kajong blai ngin kongu aktin kajong blai ngong yepi ngin lak ban put yau jisu haduk bokot kajing pang kilak ban wan kajing kilak ban wan kajing pen syoy kilak ban wan dan rai ngong yepi ngin nom kelon na kajing et ke pengidan lada ni pen syong nong rem ha kaktin kajong blai to blai mkut kun yaram nak bentak burung kajong blai amen. Manget ngilai skor ya kecing ya selok nak ketien kacang ublay ka bayathu ingi bat datang ka Bible ka ketien jang ublay ka bala penyarap ya kecing im jangi hagi jingcia ki beper ha kecing im jangi ublay sibun pastor ya kani kecing ya selok ka kordor jang pi kani kecan met ublay ndorang kat bat pi ublay nyalam pi hangnu hakaba upendan kami pi ublay ndorang kat pi bat ya ka yeng ka sam ka jung pi hakabangin penwai no ya kani kecing syakri jongi ha kani kecan met amla klem dapen pau kecing sengu bat kecing ai kublay ya baro kitu kibe shimbenta ha kani kecing ya sang nadu bo polis dang maduai ba ai ke jing ruai ke bekerpang ke baduai nang ta jing aingu ya ke praise and worship ke belam ke jing ruai penhem sim ya ki ushers ke balum ya ke jing aingu klam da klet ya ki tu ki long me ke kon samla ke ba pen internet ya ke yeng jing blai da ke ba ki se ni ki sentiu kerpang ru nang tai pastor ibla ai ke jing kren
kabalong di sisa ka jingker ku yangi iway payway ngin mi no na kani ka yeng trong ublay ki breu playo ya ka jing pentamay bor minse makuat bang la ban pule ka tien ublay daga ba pusan bad daga ba penlai jimot nya penwai no ikni jing sakri daga jing ruai ka ba shispa lai phu nyau na ka ba thamai bat shispa lai phu san na ka ba rim pha atrai la jing sawa menta daga bor ba krau banyale ekaktin jong ma sha bu breu la kan pa ya keleng ding bonang thang ka boman bat jing mang ka jing ruai ka ba shispa lai phu lai la baklamo jing ruai ka ba shispa lai phu lai ki jing mut ki jong ublai ha bible ki la pa ki balong yaine chunom jing shisha ka ba krau jing kulal dan ba shisha balapen skam dasnam kam korde yakaksel bat paila kordor tam baro sautli kit khat ada den balor dap pan wain ki jing wai kerpat I pastor ba ai ki jing slong na tin jong blai ban plat yangi da ki jing ker khu pan wai ka jing ruai ka ba shispa lai phu lai Ki jing mut ki jong ublay ha Bible ki la pau ki balong yai ne ju nom jing shisha ka ba krau jing kula don ba shi Shabalapen skem das nam kam kordia kaksiar bat paila kordor tam kaplaha ben riu ba ro kabalong shishahi ba ublay hakaburom utau yuk pa jongki ka jing long suk baneng kong ubriu pendohi nakatami jing snow si jing rem ka jajongi ni shem ru ha ka Bible kak tin basawajam badon ka jing im jana yahu batung tam jing ben yasuk la ben dep ha jing yap jong ukun ublay namar uji su upodya kinong shun ka Bible kabakin-tup ki hukum jong ublay jing sneng jong ka kam kordor ya baro ka pertay akani don bun hajar atiyar ki
nem lemput ya kangan pulih ngan berkat lem dapet kejeng ai kejong turai jong iu Yesus Kristus kejeng pak kejong leu kapa jong i bah peneng bodon bor paro kabor kejeng persai bor kejeng selok kabahun kabatiang kejong mensiam bakoi ru nor kat bat pi baro ki khun bat sus pa kejong play kita ge bengej bodon hakeleng saudong kene bertai nadu menta ba shibom cukut ru amen